ka HANM East Khas Hill District da ka jingbitar halo ka jingbom burom ya ka lengkho dap shispa arf asnem ka Seng Kut Snem ha ka arf loit rik unai wing sngi ba ar ka leit bang khang khyrdep ya ki office rekam ba pher ki ba play ha ka ni ki sngi ka seng hapo ka jingelam uba LCM uba dei u president but uba bawan nong si secretary ki leit ban khang khyrdep ya ki office sorkar ki badon ha ka nong ba shillong bakan thup ya ka office Khadi and Village Industries Commission but kiwe ki baile persha da ka bapli office ha ka ni gisngi bakerpang ka bajule man lau snem seng ka penpau ka jingbitar ha ka babaro ki nong snong jong ka jela ki burom but ken mau ken diang nadu ka sorkar jelaru kala de ben permana ya shuti bakerpang henry ki don katukat ni kitna trei kam ba pher jong ka jela ki bapen long trei ha ka ni gisngi ka bakerpang Lagi.